Kublai pi iway pa iway, priang subhay pi sa sisin, siya kani ka Amen Faithful and True Channel, siya kani ka Bible Study Series ke ba Laipu R. Bat ha kani ka sengi ngimpat depre ya kani ka lenong ke balai jong ke kitab Genesis. Ini page biniak ba kani ka Bible Study Series. But ha kani ka sengi ka chính pe jungi ke dei sapang usumbai jong ka kentei sumbai jong ka briu ya kiba ngi la pe ha kini ki tayo ki beladep ki video ki beladep te ke ei ka jing kular ya ka jing pen im ke pan sawan lomba usumbai jong ka kentei lomba usumbai jong ka kentei ngila ban pe ya kane ya ka reference ka jutang ke patmai tak bangi page na ka gospel kat kum Lukas kolong ka peningkong kot lai pupra ke ba ong kumne ngalong ka sekri utrai ai kan urlong hanga kat kumba pila ong di kata ka jing kular ya kata ka jing pen bena jong ka jing wan jong ka jing pen im lomba jong sumbai jong akan thei bat kani ka kan thei ka ong lomba jong kani ka Lukas iway lai phupra ka ong oi ngan long kata naba nanga en sami uta usembai ka umut kumta ipe sekwe pat ka reference nakasiti seki Rome siti seki nong Rome kalong kepesan dekat ke bakat pra te kumba ke jing lek palat jong wei ubreu kalayalam sya ke jing penrem ya ki breu barok ke kam bahok wei ubreu kayalam sya ke jing map bat ke jing im ya ki breu barok kini ke ba ni lapet ru hai ke video ke baladep te kumba kapop kalawan siya kapertay lang pa kajing pom kong ujong way briw bat kaway kabriw. Di kumtaru kanlong kajing penim ya ubriw da kajing pendep lang ba jong kajing kongu kepajanay jong kaway kabriw bat ukun jong ka. Ka Maria Tesuti bat ukun jong ka ujisu na Nazaret ukun jong blay. Kalong kepadon kampan ken mau ba kajing pensitom keba ublay ula penhap ha u Adam ka im bat ka pertei ka Mariang kalong ha ka rukom jing batai kalong deskriptif bat kamlong preskriptif ini kajing hukum kajing Adam kilong mentah kibala kelalong namar jong kapop keba menta ki penlong dan ki batai ya ka jinglong jingman jong ukun benriu barok bat om kumno ki ladai banlong lada ngipule ya ke Genesis lai khatnriu ke benta ke babi ngin ya pule kane pen ken mau biang ya kane ka benta ya ki pangila pule ru ha kini ki video ki beladep lan ki kelas ki beladep kumne pan sasu sathar habakakun penban pan kwa hir ya lau tengah bat unsen syar halor jongpa bat da ka papunun kam ya kani balongkum ka jing pen sisha ba ki kentei ki dei ban pendem ha ki shenrang bat ba ki shenrang ki dei ban sensyar halor ki kentei ladangi perkat ha kata kadur kata karukom te da kaju karukom perkat perdain
ba ladangi pule sahaki dekat ke ba khat prakat kendai ke ba ong kumne kan sapenmi kisya bat kisya buit yame bat men sabam na kijintung kalum kawa na kasep na kasalang mat jome men sayo yala kabam kadi hadu ba men dalit pai ska kendeu na ba yame la sim naka ka domet melong syaka domet men salit pai but hang ni ka don ka jing khanglat ya ka jing penon kam ya kita kisya lane ki kenbat ki ba penmi haba ubri urep uriang te ka jinglong jinya teli jinglong renti jong ka jinga dei tenrai hapdeng u adam bat ka im ka pau ha kalanong ke baar Genesis kalong ke baar ke khat pra ke ong kumne te utrai ublei ulaong kam long ke babha ba ubreu un im marwei ngan saai no yarap bayadei nakabantai jong u haka ba ublei u ai hang ni ai ke we ka kerdan ya ka im kum kanong yarap jong u adam but ban long ru kum parlok hang ni ngisem hang ni ubreu un om im marwei tu undon parlok om dei tang kanong yarap handrei ru ban long parlok ba un ya im lang bat kani latangi pej hang ni kam don kata kejumut ban ong ba endon kajing pendem kemut baka im kadi ban pendem dan ki kentei ki ban pendem hapo jong senrang lan po jong breu ti ka tim jong kane ka jing pule lan kane ka jin tho ka dei ka jing long jai no lan jing long nong wei no na ublei but ka jing long mar khong pong ya ki a kiba lalong haka taka keper eten shua ba u adam bat ka im kin kongu ya ka adong ke jong ublei chapang ban om bam ya uso balakang ban om bam te kini kiktien daring ong ki bakor ki badon nadu ki dekat ki ba khat sau hadu khat kendai kini kipen i dan kipen syai ya kata ka jinga dei kaba la pra hapedeng ki jaj benriu dan ki khun benriu bad ublei kata ka wei ka kerdan nanta kata ka jinga khlat bar kata ka jing pra jong ka jinga dei hapedeng ki parabriu nang ta ka balai hapedeng ke jinga khlat jong ke jinga dei ki breu bat ka khandau de lightly ke jinga khlat ka jia haba ubreu u adam bat ka im kilale bom ko ya ublei taba kilale bom ko kidon kene ki lightly ki jinga khlat ha ka jinga dei ubreu bat ublei ki breu bat ka khandau bat lene ka perthai mariang bat hapedeng ki parabreu kajing penmi no yaki na ka keper ka peni ba ki breu ki ladu no ya ka jinga dei ka pacan ka ba mar khamat bat ublei apa lini saya pering la ong that humans have lost the intimate face-to-face connection to God. Hakaju korkom kejing tim ya ka khandau. Kapeni ba ubreu. Hakaba hakaktin Hebrew ki ong Adam. Adam ya ubreu. Uladu ru ya ka jingya dei. Lene ka connection bat ka perthai. Lene bat ka khandau. Hakaba hakaktin Hebrew na kabantakan ni ka khandau lene ka earth lene ka ringkau ki ong ka adama nakaba ublei
ulah penwandur ya u men haba ulah tahu ya u bagi siam ha Genesis ar nyau ba ublei ulah ongkumno hang tahu blei ulah tahu yo briu nakadaumet bat ulah persat hakit liu kemut juya kajing persat jong kajing im bat ngi ya kene kajing du jong kajing ya suk lene kajing ya teli hapedeng u Adam bat ka im haba u persang une ubreu une Adam ulah persang ban kenok ha lene ya kata pop ne kata kajing le bom ko ngu jong u ulah bread no ya ka he shifted the blame onto Eve ulah nakata ka ba ban laj nakata kajing sak kenok elade u ta u la kendria no ya kala ka jong kajing le bat u kenok u ben set ya kata kam jing bom ko ngu hakaim ta ka bau ong yau blei haka lai khat ar wong kumno ka kan thai ba mela ai bakan don bat nga kala ai hanga ya uso jung utau ding bat nga labam dingin pule saki dikot arpau hadu arpu sau jong kene kalau nong lai jong kitab Genesis ubreu ulai kerteng ila ka tengah ka im naba kalalong ka kemi jong kiba im baro de utrai ublei ula thau ki jin phong kiba dakasni nakapantau Adam bar ka tengah jong bat usa pen phong yaki nang tau utrai ublei ula ong hakmi ubreu ulalong kum uwei nangi ulatip ya kapapha bat kapasniu temanta yo ukner yala kakti bat ukhet ru na uding kajing im ban bam bat un im junom kumta utrai ublei ulabe ya u nakakper eden ban rep ya ka kandau nakabala sim ya u ulapen mi no ya ubreu bat hame ingi jeng kakper eden ulabu ki cherubim bat ke white lam bat habading ke batalan barok saudong ban ap ya kalenti shauding jing im kene ka jing pen sistem ya kabala penmi no ya ubreu na ka kper eden hakane ke dekot ke ba arpulai u Adam ula kot kedektin kot lene ula ai kerteng hane ula ai kerteng kumut haka ketin Hebrew ki ong kara ban kara de ula kot lene ula jer kerteng ya kane ka noyarap ka im woman ha Hebrew ki ong Isha kaladei keba maka hakajing long jongka kane kajing long jong kane ka kentai lene ka im lene ka Isha kadei kajing palang ya ka tenrai jongka mara ha Hebrew ki ong Isha kawan nakatin ish hapareng ru ka long kebaya hap nomor ba woman kami na man woman ni kasing yang ubreu kabreu na ubat ka ngi pen per te kumta seong kumta ish bat Isha na marba ya kan kabreu lasim na ubreu kemudian kami na ubreu out of man henry hakane ka jintho hadin jong ke jing tim u lajer kerteng ya ka kentei hakata karukom mo kene ke jing ong ba ula ai kerteng yala ka tengah ka im kene ke dei ke jing jia hadin jong ke jing tim andalai syak tim lajer kerteng ya ka im but kane kajing ai kerteng kajing kot kerteng
kejing ai kerteng ngi ba ka lenong ka baar bo lathok ba u Adam u jer kerteng ye kimrat kat ka ba ulajer kata kalong ka kerteng jongki la ulong o using te la itu ba une jaj merat ulong using te kumjuru ye kene kejing ai kerteng ye kene ka breu ka im te kene kedai kata bandup itu but ai recognition tahakane kejing ai kerteng ngilak ban le pai biang ru sya kalong ka arah ka ba u blei u la ong ha u Adam ba unlong kenrat ia kejin tau te da ka ba u ai kerteng kemur ulong u kenrat ulong unong sensar ulong unong sensar but kane kejing ai kerteng jong u Adam ya kaim kapen pau ya kata pau udon ka bor jing sensar halor jongka kejing jer kerteng ya ka phalang ya kejing kut jongka kaim kan kelalong ka kemi jong barok kibriu the mother of all humans ha kata kejing long met, kejing long biology, kata ka physical sense of motherhood. Hakat kot arpuwe pat, te utrai ublei ulatau kejin pong kibata ka seni naka bentau Adam bat ka tengah jung bat usa pen pong yaki. Hang ne ngiu i ka hang ne ngiu i ya kejing penjau senam ka baning kong. Ya kajing penjau senam ke beningkong. Nomor 4 ya kajing penjau senam ya kimrat. Kena kajing penjau senam ya kimrat. Teka senam beningkong penjau ke dei jong umrat. Ti kena kajing penjau senam ya umrat. Kadai kadon jinga dei bat ka sacrifice. Pakene ka sacrifice ru kadon jinga dei bat ka pop. Pat hang ne la jau senam umrat nakadau jong ka pop jong ubreu. Bata ka penjau senam upen ublei upen kup piang pat ya ka jinglong lengkhoi jong kibreu. Namar balai marhang ning iba kita kisla kiba ulah tap ulah kup yelade une ubreu ulah kup yelade kampat biang ban tap ya kajing lengkhuit jong u nomor 4 kajing long lengkhuit hang ne kapen i ya kajing duno ya kajing ai jong u Adam bat ka im kajing penjau ya kisnam lene ka snam jong kimrat kan kelalong ka lenti lene karukom ke ba sipor temporary means for remission of sins. Kalong kalenti kapatang sipor nakapanta bon weng ye kipop tat hadu ba kata kaba kata ka dawai lene ka salai kaba kham janai nakapanta ka pop en satrua nakapanta ka jingmap ya kipop jong ubriu Sapang kani kejing terwa sait pap ngilak ban pej ha ka kitab Leviticus. Kalau nong ke pakat nyau dekat ke pas sipau ke ongkum ni. Lada uno ubreu ubana ka ying Israel ne unong wei nong ar uba syong basa abat ki ubam senam ya utau breu ubam senam ngan sapej dom pat ngan sa weng no ya u naki para breu. Te hakane kajing lek kajung blei hakane kajing long jong kane kajing don jong ka jing kenya sacrifice ublei ya kaba ulale nakabanta kajing ya khlat no jong kine ki arngot ublei ulale
ia kata keba makihi dalade kimla banle. Kata bantap ia kapop jongki. Ubreu umla bantap ia kapop lajong. Tong blei upala bantap no ia kapop jong breu. Tekani ka jing penkup dekene ka sni jong kemrat ka dei kata. Bat da kapa utap no ia kapop uwan ra biang. Ya kata ka jing ya selok ka jing ya dei jong breu bat ublei. Bat ka jing ya dei jong ki para breu ru. Bat barwanra ya ka jutang ke bakham janai. Bat ya kata ka jutang ke bakham janai en sawanra ru da ka jing kenya ka bajanai. Nglaban page ya kane na kawe na ki kitab jong ki nong itu lupa ni page na unong itu lupa Jeremiah. Kalau nong kepalai puai kebaya dei bat kane kebangi dang ya keren menta. Lai puai du lai pusau. Ka heading jong kane kijing puler ka ong ka jutang batamai. Hakami ong utrai lapoi kaya haba ngan saya te ya ka jutang batamai berkayeng u Israel berkayeng u Juda. Kan omlong kum kata ka jutang ka bangalayate bat ki kpa tumen jong ki menba ngalapetin yaki dakakti berwanyalam yaki nari Egypt. Ya kata ka jutang jonga kilapen keng. Nakane ka daw ngalakan tait yaki uong utrai. Hendai kane kalong ka jutang kebangan yate bat ka yeng Israel hadin kitu kisngi uong utrai. Ngan bersiap ya ka an jonga hapo jongki bat ngan tho ya ka haki do nut jongki. Ngan long blei jongki bat maki kin long ki pa jonga. Te en omdon kamshu paman lau breu unda hikaya lau para marjan bat ya lau henmen para dakabaya thu to tip ya utrai. Naba baro kin satip yang nadu ubaritam hadu ubakrautam uong utrai. Nabangan samap ya kejing boman jengki. Bat ngan om ken maushu ya kapap jengki. Tingin petang kene kewe. Hapo ki tu kejing lek niam dan kriti niam jong ka jutang balete hasinai. Kajing penjau ya kesnam jong kimrat kan kalong kabeta jong kariti lek niam. Ya kaban sa penbatai pura. Ensa penbatai pura hadin. Henry kasnam jong kimrat. Kamlong kebakuj bat kepasungur. Ban weng pura ya kata kapop. The animal, the blood of the animal is not holy and pure enough to completely remove the stain of sin. Kani ngilak ban siam haga siti seki Hebrew. Kalau nong keba sipau ke dekat keba sao sapang ini ibenta ngan pule hang ni rola thok sapang kene namar ka senam ki masih kertong bat ki blang kamla setia ban weng no ya ki pop ti oj ha kejutang kebarim kila penon kam ya kasnam jong kimrat na kabanta ban terwa kenya ban en sach ki pop henry kata kamlong ko bakuj bat ke basungur ban weng pura ya ka dak jong ke pop kadetang ka nglak ban ong kadawai ban pen aram sipor kadetang kadawai ban pen aram sipor hadu ba uta usim balong ru uleng do jong kat ying lene ka jakakan tang ke jong blei ubalong unong suspa ubalong umesia un terwa
kenya ialah ka jong ke jing im ialah ka jong ka snam jong ke jing im jong u nakabanta ban map ban weng no ya ki pop jong kun ban riu ngini pule kendiat ya kene nakane ka siti ceki Hebrew biang kalong ka nyau kot arpun riu hadu arpu pra kalong ka badai bangin don uling do orang ba uba kumuta uba kuj uba loy ubam bitingit uba la pen kerpang na ki nong pop uba la kentiu halor ki peneng om kum ki wei pat ki ling do orang ba une don kam ban terwajin kinya shwa man kesngi nakapanta ki pop lejong nangta nakapanta ki jong pai ba yakane ulale season le naba ula terwa yalade namar ka anyu Moses ka thungling do orang ba de ki briu ki patlot handrai ke jingkula rublei lempat ke jing smai ke balawan hadin ka an ka thungling do ya ukun ubalong ubajanai si judam kadai kajing chau snam kajing kenya daka snam ke ba marwe ya ka ba un yai pteng ba un yai pteng banterwa kum u lengdo sim jong u Yahweh ha kajaka kentang jong ka peneng tat hadu ba un wan biang ha kaburam ban bisar yakiba im bat yakiba yaw sepang kene ingin pule kendiat na kene na kaju ka siti seki Hebrew kalau nong ko bak dai kat katsan hadu arpu pra kene kalau ko bajrong te pilak ban pulehi ingin pule kato kene dei na kene ba ulong siang jong ka jutang ba thamai namar ka jing yap jong u kelawan jia khnang ban pelait na ki kam palat balale hapo ka jutang ban nikong ya kiba ula khot ban yo ya ka jing yo pateng bom jukut bakular di itu paro ki khot balale pop ka jutang barim ka jing wanjung jisu kolong la khot ban yo ya ka jing yo pateng bom jukut balakular kamut happening kane gede ka dauru bo jisu lawan la ko ya ukpa ba un wan se ka pertei nomar ka dulir ke pas kem ka dulir kas kem tang haba unong bu dulir ulala yap de jisu ulayap de ka dulir de kene ke jutang ke balai te kolong ka pas kem menta kolong ka pas kem kat kum kene ke city kat kum kene city nangta kat kum ka an ya ki barok la pen kui dak snam par klem jing pen mi snam om don jing map den de nak ne ka u jisu pen play yt ya ka snam la jong to ngin nya cha khamat di pilak pen pule hi mo ka de Hebrew nong khandai dekat khatsan hadu arpu pra no ta pilak pen peteng kalau nong ka sipauru dekat khatwe hadu khatsau bat ha kitab jing pen pau kalau nong ka ba arpau dekat khatwe hadu khatsan bat ya kani ngi ki Kristan ngi plaru ha ka jing pla jong ki apostol the Apostles' Creed dan badru ha ka Nicene Constantinople Creed nangta mene ingilai i ya katu ke Genesis lai arpu hadu arpu sau ngin pai biang namar ngin padep ya katu arpu hadu arpu sau ke bangi pe nang ta utrai ublei ulaong hakmi ubreu ulalong kum uwei nangi ulatip ya ka papaha bat ke basniu temanta yo ukuner ya lakakti bat ukaidru na uding ke jing im ban bam bat u im junom kum ta utrai ublei ulabe ya u nakakper eden ban rep ya ka khandau nakaba la sim ya u ula penmi no ya ubreu bat hami ngi jong ka per eden ula bu ki kerubim bat ke waidlam bat tabading ke batalan barok saudong pan ap ya kelenti sha uding ke jing im tingi i hang ne tingi pej biang sai kene ke benta hakane ka jintho ki ktien Hebrew samar bat abad la punon kam ningkong
ha kene ka jutang kabadon ru ka hukum ban samar kasih yang sumar ya sering berkaitan jungi ban care banda to protect but ban tray ban rep ya kane kakper kaba kentang the garden sanctuary ya kaba ngi layui ru haka lanong kaba ar khatsan bo ong kumno utrai ublei ule sim ya ubreu ulabu ya u haka kper eden ban rep ya ka bat ban sumar ya ka bat hang ne pade lakalalong khongpong hakane ti kemut le khongpong marbala sabe no ti hakane ke jing sya penring kang par no nakper eden kani kamde kebalong sngau tamulan marbani kong da kumwe hadin pen kelano da kumwe but ba hangne laong ba untre mensya amdon kam utung usu sumar mo hakar jenis ar kat san ongkum no usurep usu sumar ya ka usurep sumar ya ka mentabat uhap bantre ba nakabantaban rep ya ka kendau nakaba la tau ya u nakaba la sim ya u rep ka kendau nak ba la sim ya u ti haka jaka ban trei ban sakri ya ublei menta wa ban trei ya ka kendau wa ban trei ya ka kendau haka ban sakri ya ublei ha ka keper ke ba kentang ha keper ka kentang ka jing trei jong u kalong ka jing trei ha ka keper eden ka jimut ka jing sakri jing trei ha ka keper eden kemut ka jing sakri ya ublei remata baru hapan trei ka kendau hazaka ban sakri ya ublei te menta it is now the spirit beings, the two-winged cherubim stationed at the entrance of the sanctuary to the east, who will guard. Tementapa de hajikapa une ubreu un sumar, un ker, un da yakaneka kper. Mentapat hajaka jong ubreu, ublei ulabu no da u cherubim. Hane ulabu da u cherubim hai ha mingi jong kakper eden. Jadi jika ha suapakin lek bongko suaka jing lek pop suaka jing sabe mano badon paker kakper udai u adam manta namar bu adam syam laker syam lada syam la sumar manta ublei habu da u cherubim ban kang kudong ya ka kerdop banyo rung syakane ka sanctuary jong ka eden te kane lakang kenang ba undup yo unum yo ya kata ka jing im bom jukut ublei kemut kwa ba ubreu un im bom jukut klem kut hakapop nomor hang ni berula lepop lada ula bamsa ya uding jong ka jing im bom jukut ubreu un saklalong uba im klemkut hakapop ublei kwa yakata ublei kwa yakata te hakanika dekot ke ba arpuar kedai ke wei pat kanuksa jong ke jing penon kam ya yang paling the first person plural in God's reference to himself pa ublei uong sa panglade nang ta utrai ublei uong that the first person plural utrai ublei uong patang tu tho tu ngi hakmi ubreu ulalong kum uwei nangi first person plural kum uwei nangi di hang ne sakwe pat ker kom ong hang ni first person plural kedai har kot arpun riu jong kalanong ke baar
Kalau long baar kuat arpusan. Iwe arpun riu, sorry. Nang tau beliau ong tongin ya tahu ya beliau hakadur jongi. Dur jongi. Tongin ya tahu hakadur jongi. Tiket ba kani kalong larangi perkat ba bahang ni ong kijinglong ong ngi hang ni. Kamlong keba u blei u kudau hang ni kita ki ngi hang ni ban ong yaki angel. Kiba syakri ha kaket jong ka beneng. Kaket jong ka beneng. Kani keba don ha kani ka Genesis iwe arpundri motongin tau yo bri ha ka dur jongi ubaya srim yangi. Kani kamut tekingi hang ne baki deki angel. Hang ne kala benlong hang ne ka jing kedau hang ne ka de ya ublei ukpa, ublei ukun, bad ublei mensim. Badru ban ong ban sim lang ru menta saya ki angel pekin long gila ban long hapedeng jong kini kata jing ong ngi hang tu ki angel ki ba ladon ha ke jing don ke jong blei yaki la tenju yaki ya kata ka jing bat jutang jong ki haba ki don ya kane ka mon ka barlaj lut ha ka tu ka por jong ke jing elek persya jong syaitan menta u adam bat ka im tikum balong ki angel ki la don ya kane ka jing tip ku ma ki don ya ka babha bat ka basniu ya ka babha bat ka basniu ti kumta Henry ki angel ki badon ha ka beneng lene ha ka jing don ka jung blei barabor ki nepat habong ki badon barabor ha ka jing don jung blei ki le barabor dan ki tri barabor tangi nak banta ka ke babha kan papat usaitan bat ki angel ki balaya haplang bat u ki trei tang na kabanta ki pasniu te balai ublei ulatmu ban pendu dan ban khanglat yu adam bat ka im ban yo bam yo tu so jong ka jing im so na uding ka jing im bat pede ba un penlong yo nu briu ba un yap hakamet jung kamut lada kini ki briu u adam bat ki im ki labam ya un uso na uding jong ke jing im kin sa im junom hakamet jung ki te na ka jing khanglat jung blei ba kin yo bam yo nu so te ki yap hakamet balai kata di jingkeli kajing yap akamet kadai kajing mi na kajing yap no kamen same but kane kalong kajing pelaj na kajing yap bom jukut lem kumta kumbanga ong ne kajing yap dakababam ya une usok jong kejing im bom jukut kin sa im lenter ha kapop por sujing im kemut kin im ha kapop pat kamet bat kamen sim pat ki im junom kumta te ublei ulong uba ya kibriu por kumta u khanglat bakin om yo ban long kumta